Chief Executive Member ke KHDC uba Tenwell Dekar lambat ki wei ki EM ki lepan pau ke jing sngau lingo ke jingkran Chairman ke Council uba pensingan NCM Shikilat Patai Kubor persya ke Executive Committee klem dawat jing tip syuai ke jing shisha mentaga sengi UCEM lambat udepti CEM ba penyait sing CEM UEM ba TW Khan ba rangkan sai karbuki bat uba jambor war ki lepan pau ke jing sngau kendit ya ka jingkno Chairman ba pensingan ya ka isi ba kamle AA ha ka bayde bat kumno banle ka benta kum ka council hadin balakot ka National Registration of Citizen NRC ha Assam bat kumju halor ka jingpen kelai ka 6 schedule ka riti sensyar kari henry wat kataru uba Tenwell ulong omla ban khang ya ka mon shimet ubreu bat ka jingkren jung u ka dei ka jingsngau shimet marwei las ngau thu ba ka jingkren jung uba pensingan persya ka isi ka long ka ai ka ba pensma politik marwa bunsin Chairman umjudai ban kran ya ka isi henry ula ban warjing tip na UCEM haba kwa ne don ai ba Tenwell ulong ru baka isi haka spotrik nailur kalai shong jingelang haka bakala ptha igidor barsnong ki hima ki raj ki eleka ki wahadadar bakin long ki bapikir bat pek ngor hadin bakot ke NRC na Assam ula kenta je gejing keno Chairman ba baka isi kamlei ai daga ba ong baka de gejing kran ke baklem shisha namar baka council kala shim khia bhai ke ne ka bakam haka jukopor UCEM ulong ba haka bayde bat gejing pen kelai ke 6 schedule ladab ya kendu labun sien bat ka sorkar badai halor ka ne ka nongrim baka sorkar leng baka tena district council affairs kala thawi ko komiti na du ka sautrik unailur ban bishar biang bat ban ajing mod syaka sorkar preng halor ka jingpen kalai ka shispa arpulai amendment bill arjar katsan ka bedai bat ka 6 schedule ka riti sensyar kari kane ka komiti ka contribute Chairman James K Sangma ubdeiru menteri ka tena DCA ba med ba lengdo ba Hamlet Sondo ling ki CEM ki MP na kane ka jela ki riu saj an ki president sang balang hakjo kopor uba penyat sing CEM ubdai deputy CEM uba rangkan sai karbuki UEM ki bedai ki MDC na ke NPP ki lapan pau baka jing shania teli hapo ka jinglong CEM Tenwell bat kim don EA ban ong mi naka mi ki jong Chairman te ka su ibi no ka man su tho no Chairman nang te hang ne ka jing sia ban su kren ban su kali ban su pathau henry ban su ai no ji ku bo pan te teng teng ilong bi ke mo ha ba yadon lang ka ju ka sem ka ju kan hu na ka ju ka team ite mo tham gen tin rei ka bang ku amang ni ka long ta gen at least mo Chairman song CM de kan jangai ka no ban su kren tin gen tin rei ban su ya ai de ku op to ngam tip kan song ha ka ji su pho ada bawa ngalian jong Chairman snow day ban su ai de jing pho op to ka song ni la dan dulu aku ulah tumbla keli pada ketil ni dekat phone lah si phone yang atlah ayo ban pau kan ni bro kamu everything ka solve na kalian ka isi very clear message ki baiba kalong ba kani ka isi kan shong thai ban trishtom namta ban yada ya ke interest joki rilu jongi ka japan rilu jongi kren jong Chairman ka bede kani ka jing penpau ba to CM trekam bah kalong ka ba baklah namar ba baro de si ngimla he banong bakawai ka meeting ka bangi shim ikirai ngin ailot shiki press ki media namar teng lu haka kerki jong kakam ngimla ban petip lamo shaki te kata wanam sungei lena kaliang jungi ni shom hani da kamansim ka jingket kli ban hab ai jing khen ru show pai ba la jit ini ta kaliang jong ka isi dang menchipo tare menchisi la de benshim ya karai haka bede bat ban betha ya baro kikli nong sensyar nadu kisim kumbla kren ICM na kamenta ban ai ke jing pentip shabaro ki lamba shnong ki soda shnong ba ladadan ki nongrung hapo ka shnong lesi ki bomde ki try jelah ki ba ni ke jingma hadin balami kan final list jong ka NRC na po Assam ni nakalian ki isi ni dan ka jing smo pikir hai ke bede bani nakalian jungi ni la shimkhia mardor ban ra ekani kamat apo ka executive committee but ni la shim ka rai ban tha e baro ka ki nang sinshar himan bakin batha yala ki jong ki rambashno ki soda bakin long adakal ha bede ban long pikir